Buat lada keladon gajinya kendu pelengkam Meghalaya College Teachers Association buat Vice Chancellor Jogan Nehu mentang kesengi kakhat wetek jong unai luar ajar arfulai hendrai ki kenram gajinya tan telai kabede bakajeng pentrekam yakan National Education Policy jo usam ajar arfau imat kindang yebteng hakajarang kebalong mentang kesengi hapeleng ke MCTA buat ke Nehu nak kaliang Vice Chancellor Jogan Nehu ulah kubur ba ulah kembaklah ba penmi ya notification na Julai mata ka snem ha ka bade ba ka jeng pentrikam ya ka NEP kalau kan ni ulah ong ba un salum shen ya ka jarang juga academic council ba un sarak biang ya ka kam ha ka ni ka council hande ulah penpau syaipat ba ka jeng pentrikam ya ka NEP aja arfo kan ya baik kembala pentrikam na kadang jong ulah ong ru ba ulah patha ya ki principal ada dan kini jeng ya apa pentrikam ba ka ni ka policy ke la man ai da ka jeng tho shu dekat adu betan nak kaliang jong ki college ke pat ai kenu nu jing tho ru lani empat dan koi ka college su ke pau ya ke jing e lamba ke jing tho syaka university nak kaliang kam city ru kala yang be har kenu rem bakan persya bakat bau vice chancellor unung weng ya kan notification kan jai peteng baik ke jing boycott lani ke jing pemtrikam lani ke bumi tedang bat ke bor penyat jo kan nehu ha ka be bakat jing pemtrikam ya kan ke polisi kasang nadu na agos semata usnem to boleh sibun ka jing e kendu pat UBC hapdeng jong UBC ka tim go jong bat ka MCTA kala ja orlong menta kesengi kumbangi ngila respon ya ka jingkhot ka jong ka bangila yo nadu men Friday ti ngila wan menta kesengi nadu khar arbaje ngile esong ka meeting kala ne hadu laikenta duna khni akan soi laikenta ngile ya discuss ki babun ki points te hendrai na ka benta ka jing tip lang jong phi ki pai ba ki bia pai ki ni ki channel beper aku abene thu EP ba ka discussion ka jing ekran kala long haki artali ki benta halo ki art lagi benta kata gawe ya ka technical aspect kamot ya ka ne ka procedure ya ka komsim ya ka rai komno ban pentrikam ya ka NEP 2020 adu ka ne ka snam ala jaran mulai bat ka baar pat ya ki academic issues ha ka bede bat ka ne ka implementation ki jing e ki ba la ban mi na ka ne ka jing pentrikam ya ka NEP 2020 tika besai ka long ba na kaliang jong ka team jong UBC dradi kila admit ba kadon ka technical flow haga bedai ba kan ka notification bala pha psychologist haga ka artrik jong Julai bat nagaliang jong UBC bat ka team go jong kila admit ba namar ba kidon ki ba kum kita ki technical flows ki jing e ki jing duna ki jing bakala un sa place ya kan ka city un sa place ya kan ka notification haga next academic council meeting ti hendrai nda habang ekran pat phile kumnu ya kan ka notification haba piong ba kadon kum kata ka flow hatu phin withdrawn em ya ka notification ya kata pat dala di hiong ngam tre ban withdraw namar ba ki colleges ke la ya syafrang ba kan ka kus bar uang haru menta mdon weru principal uba ayangi ya ka jingtho lan ne representation ba kimna ba menteri ka ka kus te ka shahi ba UBC uya ba ka tu notification ka ba ai ditang lada ki principal ki penpau ba kimla un sa withdraw ya ka which ka jing kran kam dei benlong ka takar kom dei mo uber ki principal ki banrai hande he jing sisa hi kalong ba ka ditang ka academic council ka bari ban le kata tinagal yang ka jongi ngi ong ba ya kane namar bam sim narai da ka academic council ka don ka jing e ka kalong bian tinama kata ka daw ngi kwa yu go withdraw bat lara umla ban withdraw ya kata na kaliang jongi ru ngilong very clear ba nginamla ban withdraw ya kane ka NCM namar nginamla ban comply with something which is illegitimate kaba makiru kila dap agree ya kata ka point number 2 ka bengi ekran kalong problem sa ka jing pentrikam ya kini ke NEP las ngutu sai bakil ka bon ba ki issues kindon haba ya ka syllabus ru hadu bentang em 4 don ka ba long pura ngidang don tang ya ka first ba second semester ya ki courses ki ba fair ki ba de ban hikai ki nong hikai ki ba komno thung ki tang hikai ki colleges ki yo anang no kata ka fon bukom ter bar ki we ki jing e ju ki kena kita la discuss ten rei ki ong ya kata te ngi sungthu ba ki dan sisa ki jing e ya kata ru kila admin ten rei ki ong accordingly ngila ban ya improve kat ba ki por ki nangwan te ya kata ngem de kren ai sibun rei ka jing kren ga jungi ka focus ko jungi ka ne ka meeting kala long thik tang ha ka be dei be ka te ka notification kwala a ha ka artrik Julai but nakaliang ka jungi ni pen kan ma UBC ha ka be dei ba ka city ka representation ka bangila ai su ha ka arpoi trik jung Julai ka bangila request su ba un withdraw ya ka to notification ten rei kumang ong EP ka bottom line hi kalong ba sim la tre mun withdraw ten rei ula agree pat banra ai kani haka next academic council meeting to ban address ki issues ki jing bakala ki bazar hanta te yo dan preng jungi ki khot ni ko por ki ba kwa ban banrap te 12 notification lo ong ba kinu ki college ki ba sim jing e ban pentrikam ya ka NEP nei ki dei ban
thọ da ka city sya ka university but ki de ban pau len pen syai kita ki jing ki jong ki ha ki jong kita ki jing then ri kum kalong mentang officially kum bu ong BC long 4 don weru wa thọ tingi su thu ya ka main jugi principals ti lada let's say ki don ki jing informally ngi su thu ba ki don ki jing then ri sim don weru na peng juki berwan sakmat let's say ki don ki we per ki precious ka ba tang ma ki hi ki su kham ha ga ni kata then ri lada de badon na peng juki ki bawan sakmat let's say kan long da ka we pat tingu bangi sutip mentai ki don ka tu ka ni ki teliki colleges ki bala thọ city sa ka sarkar ha ka be de be ki jing then ri university imat kam sem poi ka ta city ti kata ka de ka bangi osno na ka jing karanta sniki Nagalang juga MCTA ngila era da kabasai bala da phim address ye kani ka bangi ngila ai da representation ka ba phiru phila admit bakadon ka technical flow ka la phim tre apna address ka ne phim tre apno draw ka te kumnu nguring draw ka NCM la ne kanon corporation ka habya ban batai bene aki taki technical flaws tu ka notification July 12 kala ong ba on pentrikam yak NEP in pursuance of the decision taken at the Academic Council 110 Academic Council. Hakabala ekran pada simdon ke bokom kata. Tenga nga khot iba alfon sen kampen syahi su kata. Bangi ngin pen pau ngin ki snow ke jungi kum bangi snow menta. I persang banyu aswai ki minutes of proceedings jong tu ke jingalang. Tembarang I ke notification ba kami kum tu. Ti ngi super khat yo kum nur ngi like na ke ka balai keren. Jadi ngi kam kan mau bangi like keren. Jadi anda habis layu lagi proceedings jong tu ka meeting. Ni syamma kam syamnon hangnu haginu kinu ki records tu proceedings tu meeting. Bang ilai arai pan petri kami gini ke NEP hagini ke stem komenta. Jadi halo juga tak kan rim. Isa thoi kisti jongi ke ba arkoi tarik bulan Julai jong ni ke stem komenta. Pan keli yakin university hakunu porkom kali wan kini notification ke bukum kini. Haba kam syamnon kanu kata ke jinye keren for academic council kam syamnon kanu kata ke ba ipen kamti hanu bagi nang penteri kami gani nambaring kelepat rai kaya ke pengirai tu singa long tang ke ordinance ngin adopt the ordinance bagi kaya ke pengilai ke long tang mencupiang ki art lagi ki syllabus tam ki art lagi semester pi ke banyak kipil di ke long manang tu ke long ba pi ki syllabus nang pass ke banang dep nang pass ti ki pada ke nang wan daga third ke fourth ke fifth ke sixth ke nang wan badi kini pengen nang siawan pass ki akan council ke banang wan ba lab yang lut kini baru khoi hadu ke fourth year mal mentang itu ke fourth year jadi anda ada but itu baru khoi ngin sa raiking landu ban lapan pentrikam hari yang mentah hingga song tu pakai ni kampat biang ti tidon ki students ki bawan ka pangin hapan I counseling yaki ka syam shitam ngin council komdo haba mentang dengan council ki tahun pada first semester sa pakai ni ke 4 year program tingim tip ru don ayu ke second year ngim tip don ayu ke third year don ayu ke fourth year ngim tip watang ko overview yaki ni ke syllabus ki respective subjects ru ngim don tika jingli ka bi shanu mentang nyalam ki khana ke jungi anda bagi di khana ken wat but hang ni pinyi I bahkan ni ka FYUP program tidon ki courses ko pingilai ke batmai ke bampat jule mono but ki existing teachers ki dom lak ban hikai ki tu maklem train ki hang ta pingi don kita punya ka skill enhancement course ki don kini ki value added course ki don kini ki ability enhancement courses but ye kini ngi don kam ye ki no hikai ki ban hikai but dia kata ki sang ki post don kam ban create don kam ban advertise kita ki post nang ta don kam ru man thong no hikai lo kita ki post kram bagian laban service kan ni na ke jumi dan ni kita hadu mendang impat don dan naglang ke government ru kam pan laban le e kini ki governing bodies like managing committees ki colleges pair nang tip ki lapor khat ki par khat spang kini ki bar khai te baki wei par kino hikai begin service kini course kalau ke nomor beli train ti ki yang ta di pindah page kini ke FYUP but pindah page kini ke service FYUP kalau kau ini ke belong challenging so much hoi kam dei namadon ki bong bagi no hikai ki jaitu pun boleh kat dengan itu ip ki no hikai ki no hikai bagi no hikai ki take up challenges Simdon syu kono ke jingia kendo ba sarkar like no tang ki kat tu kena teli ki meeting ki bala long hau banai mi ke bangil lang bat ka MCPC te ya kata le singin sa ya kran haka executive committee ke jongi ke ke bangin shim nane sakmat lang ki senjam nane sakmat ke ke bangin sele insa nang update pada pihak dia sim kelas su jong fikir non corporation ni fikir kam khatai kena nambar youtube ke exam stang keno kala dai banwan ke jinsia pingi perkhat ha na ke benta ki khana lara phi kai de kene ke NEP ke bolong khawot kumbong isar bentan ru kandan jikta timenta lara ngi alet de kene ka lalet de kene ke NEP ke ba ngi la su thu dul unang kong ba kadai ka ba
om sim la pen khre ya ka karukom ka badai om sim lawan ra lang ba ka appropriate body bakan long kandon ka legal standing ti mangi kum kinong hikai ki balong legally conscious ki basmuthu eka system imla akin banshu pendem haki bukum kita ki ti ultimately ka jing kta kandon ni ki khna kandon ki jing kita khna ten rei menta ka song haki parents ka song haka community kumno banginawan sakmat bangin resolve ki issue Mana piong bangay kani kuno. Lano gin pulong biyang kini ka. Kani ba banra ya kani ka notification July 12 acara hulai haka next academic council kadai ka bawan naka nakaliang jung BC hi but karkum gajing karan mentan la ong bala kumno ka next academic council kan long trai ha ki bakut jung Oktober lani ka first week jung November ta kadai bagi ya ong mentan tekai ka bangin karan hangta kata kata don kata Ngur bagni ki principal nagalian jong ki kino hikai khila ya kandu na me ki hadin jong kani ka July 12 notification kamsham don show kajing kandu kamsham don ka kadon kajing kandu informally ka tu kane ki principals ki bangilai banyak keren ki ban pensmuthu iki halor jong kane ka issue ka ki implication ka jing kta ka procedure ko badi panlong kita ngile keren ba ki te ki babon nakalian kajong ki ka jing kandu jong ki smuthu hi kita ki jing Henry officially nakalian ke jongki ngim simui bakin wan sakhamat pangkeren lai no tangkatu kan ki principals ki belakran ki media te kiwi ngim tip nama ka officially sepo ne hur kim sim tho te kita ki jing ki biki kandu tip hakano kurkom kin takal li kita natrai kan bhai phi be pinne ki principals man ngim la ban on behalf of the principal natrai ka bhai phi un ki colleges khantam chagi than khapsor bat than nongkondong segaru hel sungjo Kini ki principals kini ki colleges ki sem jing bhaban implement and ring tip na kan no ka daw balai kim long forthcoming bakin pensno ya kita ki jing te imla su tho balai take for example apo ki colleges ki bangi tip sha ya kita nganu mention ki kerteng it's not good bangin mention ki kerteng tip sha baka infrastructure mbiang nangta economically ka problem ka bahek bha bagi don kumno bakin source ka funds bakin seal ya kini ki no hikai la ki hapan thung ha kini ki different departments bagi le nang tang ni ya kran ru syapang ki multidisciplinary MDCs patang ni le kumno ki colleges badon tang single stream ni le kumno ki colleges badon tang arts and commerce le ni arts and science mla ban shu implement kham da so tho ye jing kidon kino hikai tu ki colleges bokong ngin le ba ngin pentri kam ba naman ngi su so ba ke NEP gade nak buta ha ngi su so te ngi tip ba ke NEP gade ko bha te ngi ru na kaliang jong ke MCTA na ka por shu po ngi je kren te bangi don kam ban pen bha ye gini ki curriculum bangi enhance gini ki curriculum ban ta ka jing bha ki khna ta ka jing dot kam ka ba shafrang ki khna ngi tip ba tang banyele exam ru banyele CUET ru ka bhai ki khna jing ngi su so ye kata ngi ong ye government tang bakan solve ka problem jong ke CUET centers haki sub district la ni haki district level ru ya kata ngim pat yo ay no ka jing shai ye jing pen shai mata just imagine ngin implement ye kini ke NEP kadi ki ba kita karaw mo ong pi kino hikai kim kidon ka tu ka ningot kino hikai na po ne huru lanin na kidon ki papen shai papen suthu bakala ba ngi no hikai college kilong ki bejai tu ngim tre new MP ngimlong ra kumta na de ngilong kumta ti pisai ngin perkhat na kumta ki khna menta pidi ban suthu ba don ka tu kaningot kino hikai ki bapun suthu bakala sephang ba nginum tre la da ngim tre ban implement ki NEP kalong jing du ba khraw nam ta ki student bakalawai ngi kham ong bangi persya te please remember that ngi kham ong bagi ngi persya andai ki silong no ba ni don hapo ke academic council ki kham yo te there is no sanction academic council ka kham shimte ya karai kadi tang kata but isar alphonse la de franchise hakanu ko benta academic council ka kham parshim ya karai isa peace la batai phi mane ya bai dei bat kata long kidi ban su tho hai tai benta